adap jitu khrau e try jitu no kene mjongi ngayo ban ai koi kijing rawai ba kre kijing rawai ong gon tim bakoi kijim jingi I khoi tim bakoi ngon kijim mjongi bun gibre wanta juna ta kijing shania au try ba ai ngilong gibre go shania au try ba ngile ek mon kijong try ba ane pon ai koi kijing rawai tentang ngistalet ban ai ting kijong blai ifi Simbaku angamta ngadon kam jing ten fle wana gabo kanun ngain yame yolo yamen sim jonga man gafi nganang kami yame jajan jong mengawan jingim jong ngalong ngawe ring yang jajan jong mi ngaso ya ding mai om don jaga kungani bangala banyo iyame ngan maniha si bajing isya jajan jong mingawan jingim jong along ngame ring yang jajan jong mi ngaso ya ding mai om don jaga kunggani bangala banyo iyame maniha si bajing